Nyngkong eh nga kwah ban ainguh ïa U Blei uba U Trai jong ngi, uba la shna ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Mynta ka sngi nga kwah ban kren shi kyntien ar kyntien ïa phi baroh, ki hynmen, ki para, ki kmie, ki kpa, ki mei-ïeit, ki pa-ïeit bad kumta ter ter. Ai ba kane ka ktien kan long ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Khamtam lei lei ha kine ki sngi haba ngi peit, ngi ïohi bad ngi ïohsngew ïa ka jingsniew jong ka pyrthei, kat shaba phai ne peit ha ki khubor, ha ki social media bad kumta ter ter. Tang ka jingjynjar bad ka jingïap na u khñiang COVID-19 ne u corona. Bun ki jingkylli ki wan hapoh ka dohnud ka jong ngi. Balei ko Trai? Balei ïa ngi kumne? Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka la dep ïathuh lypa na ka kitab jong u Jeremiah, Isaiah, Amos, Salm bad kumta ter ter. Ban shu pynkynmaw khyndiat, ka sorkar ka ju batai ïa ngi bad kaba ju bthah ïa ngi ba ngi dei ban sait ïalade bunsien da ka sabon bad da ka um ban lait na u khñiang COVID-19. Hynrei u nongïathuhlypa u Jeremiah u ong kumne ha ka lynnong ba 2 dkhot ba 22, ba la thoh dak lypa ïa ngi namar ka pop kaba don hapoh ka jong ngi, lada ngi sait ïalade da ka sabon bad da ki um bad ha ka dpei, hynrei kumno yn sait khuid ïa ka pop kaba don hapoh ka dohnud ka jong ngi. Na kata u nongïathuhlypa u Amos u ong kumne ha ka lynnong ba 8 dkhot ba 3, ba ka jingrwai ha ka temple kan jlew noh. Hooid, ka dei shisha. Mynta ka sngi haba ngi peit, ki ïingmane la khang khyrdep bad la khang ïa ki da ki tala. Hapoh ka ïing jong ka ïingmane la dap tang da ki thabawa, halor ki shuki bad halor ki ben dap tang da ki pumpum. Kane ka la dep thoh lypa da u Amos bad la ong ruh ha ka lynnong ba 8 dkhot ba 3 ba ïa ka met ïap la bret jar jar. Hooid, mynta haba ngi peit ha baroh ka ri India, kawei u briew ba ïoh lane ka briew ba ïoh ïa ka jingpang corona, bad haba ki khlad noh, ka met jong ki la shimti da ka sorkar, ba la thang da ka sorkar, ba la tep hi da ka sorkar. Ki bahaïing kim lah shuh ban ïohi, ki kmie ki kpa kim lah shuh ban ïohi ïa la ki khun. Katno ka long ka jingsngewsih kaba khraw bha. Bad ka la thoh ruh kumne ba bun bad baroh ki ïatieng ïa kane. Ha ka lynnong ba 8 dkhot ba 8 bad ka ong kumne na ka kitab jong Amos, ba bun kin ïa ïam ha kata ka sngi. Ha ka lynnong ba 8 dkhot ba 8 ka ong biang kumne, ba bun ki la pynngam jyllop. Haba ngi peit hapoh ka ri jong ka Bihar bad UP border, ngi lah ban ïohi ha ka wah Ganga ïa ka met ïap ba la pynngam jyllop, mynta ki pur biang halor ka um. Bad kane la thoh da u Amos lynnong ba 8 dkhot ba 8. Ban shu pynkynmaw biang, ha ka kitab jong Amos lynnong ba 8 dkhot ba 10 ka ong kumne, ka sngi khawai kan long kum ka sngi ba ïam, bad ka jingrwai kan long kum ka jingïaïam briew. Ha ka lynnong ba 8 dkhot ba 11 pat ha ka kitab jong Amos ka ong kumne, ba bun ki briew kin sa kyrduh, ym ïa ka jingbam ne kaei kaei, hynrei ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ki briew kin leit naduh mihngi shaduh sepngi ban ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka thoh ha ka Amos lynnong ba 8 dkhot ba 12. Lynnong ba 8, dkhot ba 13 bad ka ong kumne, ba ki samla kin sa kyllon bad kin sa ïapler. Na ka kitab jong u Jeremiah, lynnong ba 16, dkhot ba 9 bad ka ong kumne, ba U Blei un sa pynduh noh ïa ka jingsngew tamasa, ne ka jingkmen, ka jingleit kurim, ka jingwan kurim. Kine ngi lah ban ïohi ha ki sngi kiba mynta. Na ka kitab jong u Jeremiah, lynnong ba 16, dkhot ba 4 bad ka ong, ka jingïap shitom kan don ha u briew, bad ka jingïaïam briew, lane ban leit tep ïa u ngim lah, namar ka don ka niam sniew. Ha u Jeremiah lynnong ba 16, dkhot ba 5 bad ka ong kumne, ngim lah ban leit sha ïing jong kiba ïap briew, ne ban leit ïam hangta, namar ka jingsuk la shim noh na u briew. Shisha, mynta wat haba ki ïap kiba ha ïing jong ngi, ngim lah ban leit uba ïoh ïa kane ka jingpang corona. Ngim lah ban leit ïam lem. Ka jingïap jong u briew ka dei ka sngi kaba khadduh kaba ngi dei ban ïakhlad na kane ka pyrthei. Bad ban leit sngew lem, ban leit ïam lem hangta, bad ka jingsuk shisha la shim noh na u briew. Ngi peit shuh shuh na ka Jeremiah 16 dkhot ba 6 ka ong kumne, kane ka jingïap kam kput tang ïa uba heh, hynrei ïa uba rit bad uba khraw, bad um don pat hangta ban ïam na bynta jong ki, ne ban sngew lem na bynta jong ki. Jeremiah lynnong ba 16 dkhot ba 8 ka ong shuh shuh kumne, ka jingkhawai kan don ha ka ïing, hynrei ngim lah pat ban leit ïaleh kmen hangta, ne ngim lah ban leit hangta. Kine baroh la dep thoh lypa ha ka kitab ka jong U Trai. Na ka Baibl, na ka kitab jong u Salm 106 dkhot ba 29 ka ong kumne, ba kane ka dei ka jingshna ka jong u briew, ne ngi lah ban ong ka invention ka jong u briew, bad kane ka jingpang kan sa pud nangta. Bad ngi lah shuh shuh ban peit, khamtam mynta hapdeng ki Israel bad ki Philistine ka jingïaleh thma. Ki la shna ïa kata ka tiar ha ka Salm 99, bad ki shna ïa kita ki tiar, bad ki put kylla kawei ka ri ïa kawei ka ri. Kine kiei kiei ki dei ki jingïathuhlypa na ka kitab jong u Jeremiah, Amos, Salm, Isaiah, bad kumta ter ter. Ai U Blei un ai ka jingkyrkhu ha kane ka ktien bad ïa phi baroh kiba sngap ïa kane.